khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka sorkar Karnataka ka la pynmih da ki aiñ kaba khlaiñ ban ïada ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah, khamtam ki kynthei bad ki khyllung khynnah, da kaba daiñ kuna beit 1000 tyngka ïa kino kino kiba dih biri dih sikret ha ka jaka paidbah. Bad kane kajuh ka kuna kan dei ruh na ka bynta kito kiba bam duma bad gutkha, kiba biah kulmar pathar, bad lada lap ba ki biah pathar kin shah daiñ kuna 1000 tyngka. Ym shah ruh ïa kiba hapoh 21 snem ka rta ba kin thied duma. Ka tnat ka koit ka khiah jong ka jylla Karnataka ka la khang noh ban buh ïa ki hukka ha kino kino ki bar, ki pub ne ki restaurant, bad kiba pynkheiñ kin ngat ha ka kuna kaba heh. La pynbna paidbah ïa kane ka aiñ hadien ba ka President ka ri, ka Droupadi Murmu, ka la shon mohor ïa ka Cigarette and Others Tobacco Product Prohibition of Advertisement and Regulation of Trades and Commerce, Production, Supply and Distribution, Karnataka Amendment Bill 2024, ïa kaba mynta la tip kum ka Cigarette and Others Tobacco Product Act 2003, Central Act 34 jong ka 2003. Kiba pynkheiñ ïa kane ka aiñ kin shah pynngat ha ka section 4A bad kin set patok ym duna ïa ka 1 snem. Bad ka lah ruh ban poi sha ka 3 snem ha ryngkat ka kuna kaba 50,000 haduh 1 lak tyngka. Kane ka aiñ ka la kren shai ba kino kino ki hotel kiba don 30 kamra shaneng bad ki restaurant kiba don palat 30 tylli ki jaka shong ki dei ban buh ïa ka jaka dih duma kaba kyrpang ban lait na ka ïadih pathar.